jat menriu kalaban permi ke jing yes go pair jat menriu nengi ngim don ye kam perkhat ka bakum kata namang ngitip baka ai ka bangi thaw kai ka bangi ni jeng kalang ka shongot ka shongnya ba ka shongle kam dei ka jing khwan ka jing yang penbek kam don ka jing baka khantam hadien baka high court ka yeng ka shri kala batha badan kam ban penen kam ye ka roster system haba pentrai kam ye kata ka reservation policy badi ka ta ka penmi ye ka jinge kabangi ye kren ka bashai ngimdan prasha ye no ka chat mriu ni jong ba katma ka jingi kamde ka no ka chat mriu katma ka jingi ka dei prasha ye ka bangsap prasha ye ka jingduk prasha ye ka jingle shileng khma aga dei ka ta ka bangi ni purta ngimdan banile khma ye ka no ka chat mriu ngimdan ka jing perkhat bale ben le kho ye ka no ka chat mriu nrengi kwa banya khon shwan nikong ye ka hok banya ta ye ka hok kenti ka ji ka hok ka ji kon ka chat mriu ka bangi ni dei benyo den ma ka ko ki pat pa ngir shim ye ka sin jam ban kren ye ka ni hapo assembly kon ki emily joga voice of the people party abaga sarkar kam snap ni mi shsurat bani khi ngir pelong ka jing shatran ka jing shat jingit hadu aspa afoi kinta ban shatran kam ni ko sup ban shule men le ban shatran aspa afoi kinta laragam don me jing kot chmot ka scam bangile khon yagani ka mat ka bangile khorar yaki pat ba aga for election bangi sno ban aingo yu Blei ka jing khon ji ka long ka bajok kam dei ta maga sarkar kala pendem ban bo yaga ta expert committee ka bangile dawa ka jing chap ka ji ka long ru ilai i balingba ka dei ka chi khi kawan penuan dorbyang yaga chigatli jonga chat mriu ka jing tot jing ki pat ba shabai Syaga jaga bani pelong ye gajing ki kalau nak keleng kari nak jaga kendong ke bah bi poi perkat bakama mengiru ngim poi perkat agi ni ki kindiat benai hadin bagi lek ban pensyai pat ba ban penen dekat ye ki British party ni poi se border area lagalong se border Bangladesh lagalong se border Assam lagalong se border kap Gao Hills ni lingmo ban tip bagi priu wat lagi tu ki jaga ki poi Shagani ka jaga hai ki una to jo pai ba na Giant Hills na ripoi na west na war ba baro kladon ka ji ku lang hai ki tu ki khandai sni tam ke bagi prong ye ka ji ki ongi i ka jilong ka wei jong ka chat re ba ta ga ni ka wei ka jing chat ka jing mi na ka ta ka ji ki ka bagi ka prong kun ka voice of the people party ba ka wei ba ka jing mi na ka ta ka ji ki ka long kun bagi ju tip bagi long ka chat re tip Blei hagi por ki bamensua nrengi ju khnyumru ba kumno kan ngata ka chat tip Blei kalong pat kumne ko bagalong menta ta snotna kalau hagi tu ki ski peladon ke ju ki persya ya ka reservation policy ka chat menriu hi kala pai show Blei baro gibon hantai jaga kala kalong me jaga doi kala kalong me jaga wai ban aingo yu Blei ban pai show Blei o kani ka pen kemen yang ikom ki nangalam Joga voice of the people party namarni tip palading itan ni ki artali ki ater haga jinia lenti ga ji lalagi long ki bayatli kom ga chat riu balagi nak pai shoblai na dono ublai unju pap ke ga ji ga ji namada ni don ga jing kamen ni smau kamen bato ki pai ba be ni kremle hete ya ga bakra ni shupendap ya ga ei ke bangira kular